Paidbah, nga tibur ban da dang ban ïada ïa nga bad ïa phi ban ïa jam kuri ïa brok kuri. Namar ki mih tang ki nongthaw pisa, ki khlem thaw aiñ. Namar kata ka daw nga ong ïa phi ba lada phim kwah ban kylla bamut, dam kwah la kylla, lada phim kwah ban kylla thiah kylla dem, kam pher, ngim lah ban pynbor. Tang ba to ngin leh noh kumne seh. Ngin kyntu ïa ki khun samla kynthei shynrang. Shong samla, nai kha khun shuh. Te ba 30 snem, 40 snem, ka jaitbynriew ka jong ngi ka la kut noh. Ka biang lada ngim ïa pyrkhat jaitbynriew. Ne phi ong kumno? To khublei shibun ha kyrteng jong ka Voice of People Party hapoh jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit uba long u nongïalam uba nga ngeit skhem in ym kylla long nonglilam. Kumba la kam mano mano kiwei kiwei ba ki kam nongïalam ïa lade ki kylla long nonglilam. 52 tylli ki snem lem ngi thok ngi shukor lane tang ban pynshongshit ïa kane ka jingïalang. Em paidbah, ngi wan ha kane ka por ban kren ha kine ki lai bynta. Kawei ka dei ka hok, ka bar ka dei ka jingshisha bad ka la, ba lai pat ka dei ka nongrim. Ka hok kan kyntiew ïa ka jaitbynriew kaba la hiar arsut, kaba la ïa ki por, kaba la ïa ki sngi, kam don ha tmier jong ka riat, ka don hapdeng khlaw, kaba ngim tip la ngin ïaid shakhmat, sha kadiang, sha kamon, shadien. Dei ban pynpaw ngi donkam ban seng ïa u nongïalam. Ka jaitbynriew Ri Khasi Jaiñtia ka donkam kyrkieh ban sei ïa u nongïalam. Ym dei tang nongmihkhmat, ngi donkam ruh ban sei kita ki nongïasaid, ki nongthaw aiñ, ki riew jngai bad ki nongïalam ban ïalam ïa nga bad ïa phi bad ïa ka pateng kaba nang wan. Ha kyrteng jong i Doctor Ricky A J Syngkon, iba dei Secretary jong ka VPP, iba dei ruh kyrtong ba wan ban tyrwa ban pynithuh ïa phi. Phi la long kiba don bok ban ïakynduh markhmat bad i, ban ïohi ka dur ka dar, ka rynïeng ka rynïot, ka kyrdan kaba ma i don, ka dei kaba la shajrong. Bad ngi ngeit skhem ngin ym bakla ïa ban phah ïa i na kynti ba ma i bad ma ngi kum ka VPP bad ma phi lang baroh ngin kyntiew pat ïa ka jaitbynriew, ngin rah ïa ka lama, ngin kyntiew ïa ka shajrong bad kham shajrong. I Doctor Batskhem u la dep ban ai ka jingkren ha khmat jong ngi lang baroh, iba dei ruh spokesperson jong ka VPP. I Doctor Rosivan, iba don lang ryngkat ïa ka por, kiba dei ki para nongïalam jong ka seng bad iwei pa iwei kiba ïa wan lang kum ki para nongïalam. Nga ong ïa phi, balei ki nonghikai skul, ki nonghikai college, ki nonghikai university, balei ki hap ban wan sha ka rynsan? Balei ki hap ban mih madan? Namar kim hun shuh ban shu long tang ki nongpeitkai. Ngi la phah ïa kita baroh shi katta kiba ong, jied seh paidbah ïa nga, phah seh paidbah ïa nga ba ngan long u nongmihkhmat. Nga dep ka election ka la long nongmihkpoh. Ong ban long, ki ong hana ban jied ïa nga, ïa ki mo dong, ba ngi long nongthaw aiñ, hynrei ki kylla long pat nongthaw pisa. Ki ong hana ba jied seh ba ngin wanrah ïa ka jingkylla, pynban ki kylla ïa lade 52 tylli ki snem. Na kawei ka ïing sha 10, 20 tylli ki ïing. Na kawei ka kali sha 10, 20 tylli ki kali. Sngap bha, na kawei ka party sha kawei ka party. Na kawei ka constituency sha kawei ka constituency. Hato paidbah kane mo ka dei ka jingkylla? Ngin da ong ba ki bamsap ki ong pynshisha. Lada kren ka court pat ki sngap jar. Lada kynthoh pat u Amit Shah bad u Prime Minister jong ka India, kim lah pat ban ong ïa ki pynshisha. Namar ba ki don ka bor, ki pyrkhat ba ngi ruh ngin long sah kumne. Hynrei shisien ka sngi nga ngeit skhem ba phi iwei pa iwei phin sa buh ïa ngi ïa ka bor. Bad ha ka por ba phi buh ïa ka bor, ngin sa kylli lut ïa kine. Ngin ym ailad ïa ki ba kin shong suk, ba kin thiah suk. Kumba ki la pynlyngnga pynpisa ïa ka jaitbynriew baroh 52 tylli ki snem. Kan poi ka por kaba da ma ngi ka VPP ngin don ka bor, ngin pynlyngnga ba ngin pynpisa ïa ki ruh kumjuh. Paidbah, Phi donkam ban tip balei la kha ïa ka VPP, ka Voice of People Party. La kha ïa ka namar ka jingkwah, la kha ïa ka namar ka jingdonkam bad ka jingdawa. Phi ïehnoh ïa ka kam ka jam, phi ïehnoh ïa ka thied ka pet mynta ka sngi, balei? Namar kato la ngi duh, lashai dang ïoh, la shem kiew dang ïoh, la shem snem dang ïoh. Hynrei jingsyriem ba ngi duh noh ïa ka hok ka jong ngi. Mano pat ban pynthikna ïa ka ban ai pat ïa ka hok? Nga ngeit skhem paidbah ba ka jingwan jong phi ko para doh para snam, ko para kur ko para kha, bad khamtam ma phi ki para ri. Nga ngeit skhem ba phi wan ha kane ka por, phin ym sngew ban lehnohei, phin ym sngew ba kan don ka jinglehnohei. Namar la dep lehnohei lypa 52 tylli ki snem. Wat ym sngew ruh ba phi kyrkieh, balei khlem kyrkieh seh 52 tylli ki snem. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei, ba kane ka jingwan jong phi kiba don shi kadiang shi kamon kylleng kylleng, nga ngeit skhem ba kin da sngap bad shah shkor bha ba ka jingwan jong phi ko paidbah ka ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of People Party. Ngi mih na ïing ngim donkam khuslai ba hap ban don ka pisa kata kata kata, mai hap leit shata, hap leit shata, hap leit shata. Hynrei ngi khuslai beit tang ka nongrim ba ngin leit ban tyrwa sha u paidbah. Kiwei kiwei ki don lut kiwei kiwei, hynrei kim don pat ka nongrim. Ngi te ngi dei ki party, ym tang ka Voice of People Party, ngi dei ka party kaba ngi lah ban ong a very poor party. Ngi lah ban ong ruh a very perfect party. Bad ngi sngewshngaiñ sngewskhem namar ngi don ka nongrim. Da ka nongrim ngin tei ka ïing, ym dei da ka spah. Namar lada tei 20 30 rim ba kumno, phin rung ïoh thikna shuh ban mih. Paidbah, nga ngeit skhem ba ka jingwan jong phi ha kane ka por, ka jingai ka jong phi ka por kan ym long leh jong kita kiba pynsngewthuh bakla, kiba ïalam bakla, bad kiba pynbieit pynthame ïa u paidbah ha ka kyrteng jong ka politics. Ka politics ha ki por ba leit ka long ba ngin leit sha politics, ngin leit sha election, ngin thep ka vote, ngin jied ïa utu u nongmihkhmat, ïa utu ka party, ngi ong pat ngin ïoh aïu? Ngi ïoh aïu pat 52 tylli ki snem? Ngi ïoh ïa ka sorkar kaba phi long don bok palat, phi kum ki nongshong shnong jong Pynursla constituency. Nongmihkhmat ba don burom jong phi na constituency, ba don na kawei ka party sha government kaba sngewsih pat, kaba ngi u paidbah ka ri ngi pan ïa u kpu, ïoh da uwei da u maw. Ngi pan ïa dohkha, ngi ïoh da u bseiñ. Kumba ngi pan kwah, ngi jah kwah. Hynrei ngin ym kynnoh, ka dang don ka por ïa kaba ngin pyrkhat thymmai. Hooid, kum u jaitbynriew ngi kut lad kat shaba phai. Hynrei ngi dei ban ong ba ngi don ka lashai, ka pateng kaba nang wan. Balei ngi sngew don bok haba U Blei u la phah ïa kita ki riewstad, ki riewnang, ki riewtip, ki khraw pyrkhat, ki proh jabieng hapoh ka seng VPP. Kine nga ngeit skhem kin ym dei tang ki doktor kot, ki doktor jong jabieng. Ka ri bad ka jaitbynriew mynta ka tlot ka swai, ka pang ka khrew 52 tylli ki snem. Namar ba ngi la bakla ïa ka ban sei ïa kita kiba kam nongïalam, kiba kylla long pat nonglilam. Nga ngeit skhem ba U Blei nongbuh, U Blei nongthaw, U Blei nongbuh un pynkup ïa ka por, un pyndonkam ïa ngi kum ki atiar ban long ki nongpynkhiah ïa ka jaitbynriew kaba don burom sngewbha ka jingpang. Naduh na mihngi sha ruh sha sepngi, naduh sha thie sha ruh sha tei. Ngim wan hangne tang ban pynheh, hynrei ka dei ruh ka jingshisha. Namar balei? Phi la ïohi na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar la synshar pawnam. Hynrei ngam ong ki don bun ki pawnam kiba ri kiba sumar palat ba dei u kpa la jong ha ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka shongkha shongman. Kaba thaw ne ka jingrwai ruh ka don ka jingmut. Kam dei tang na ka bynta ban pynshongshit, hynrei ka dei ka por bad ka ïa jong U Blei. Phi ju poi pyrkhat mo ba ka MP election kan long kane kane? Kam dei tang shongshit hynrei shitrhem. Haduh ba wanrah khyllung khynnah kiba dang 3 snem, 4 snem, 5 snem ban sngap ïa ka meeting jong VPP, 3 kynta, 4 kynta, nalor ka sha ngim ai, shuki ngim ai, nalor ngim ai ka pisa, kumba long kiwei kiwei pynbiang lut baroh. Ki shna rynsan ban pynthame phi paidbah, hynrei ma ngi ka VPP ngi dei kiba duk, hynrei ngi kular ïa phi pat ba ngin shna rynsan ïa ki samla jong ka ri. Namar kata ka daw, paidbah, phi dei ban long kiba husiar, kiba stad, kiba shemphang bad kiba shlur. Hashwa ba pynjied ïa ki nongmihkhmat, ngan ai ka nuksa. Lada dei tang ka shongkha ka shongman, tang namta arngut, ban long kawei ka met, kawei ka mynsiem, kawei ka tnum ïing. Kata ka dei shi jingim. Ngi hap ïa kren, ïa khana, ïa syllok, ïa kylli, ïa pyrthew, ïoh dei ksuid, dei snam, dei doh, dei kur, dei jait, ïoh poi ka shongsang shongma. Ngi hapdeng ba leh kata, lai ngut saw ngut ki khun, haba la mih sha pyrthei, dang don bom, katto katne ym leh baroh, bym ïahap shynkrung. Kata ka dei tang namta ka longïing longsem arngut. Shi jingim. Hato kat kaban sei ïa ki nongmihkhmat, kiba long ki nongïasaid, ki nongthaw aiñ, ki nongïalam, ki riew ïeit jngai. Hato kam long sih, ngi sngewduh por sih ba ngin shong. Bad phi nangne phin da mih, hato kam dei sih kamram, ka dei ti ba ka jingkit khlieh ka jong phi ba phin ïalap lem sha kiwei pat. Namar tang shi second paidbah, san snem phi ap ap. Man ka shi second, katto katne la pynbakla ka longïing longsem. Man ka shi second, na kawei ka election sha kawei pat, na kawei ka 5 snem shaduh ka 50 tylli ki snem, ngi la dep ban bakla. Namar ngim don aiñ haduh mynta. Ka aiñ ka don tang kawei. Kata ka dei ka Land Transfer Act, kaba ngi hap ban ai ka burom ïa u Late Martin Narayan Majal, uba la leit bam kwai sha dwar jong U Blei. Dei une uba la ïeng rangbah marwei. Mynta phi ïoh ban phai Doctor Ricky marwei, leh aiu? Ka donkam kaba ong i Doctor ban skhem, donkam ka mon ban jwat kaba skhem. Ha uta uba don ka mon, ka don ruh ka lynti. When there is a will, there is a way. Lada kine kiba synshar ïa ngi ha kata ka jingkam bun paid, ha District Council, ha MLA, ha MP, Parliament, jia aiu para jaitbynriew jong ngi, dang duna paid. Dei ne ym dei? Na ka jingkam majority ka jong ki, ngi long minority ma ngi. Da ka jingkam jong ki ba ki don ka number, ngi dang shah outnumbers kum ka jaitbynriew. Hato ngi dang shaniah mo ha kine? Paidbah, ka don ka por kaba kam dei kaba ngi kynthoh, ngi kham wan ban pynlut ka por ban kynthoh ban kynthah, hynrei ban sngap pat kan ym long. Namar lehse kiba sngewthuh, kiba khraw ka jingmut jingpyrkhat ka jabieng, lehse ha ki ki la lah ban pynïanujor, hynrei ha kiba tlot pat ka lah ban ïalam bakla. Kan don ka por kaba ngi hap ban pynshai ïa kaei kaba kine kiwei ki nongmihkhmat, ki kyrtong, ki kynthoh, ki kynthah. Nga sngewlyngngoh paidbah, kane dei ka election MP ka Lok Sabha sha ka Parliament, kaba long shisien 5 snem. Baroh ki party, la ka BJP, Congress, NPP, RDA, baroh ki dei kawei pyrshah ïa ngi ka VPP. Namar kata ka daw ki la shu pynlut ka por ban kynthoh, ban kynthah, ban kynjat ïa i Bah Ardent, shiphang na khlieh, shiphang na krung, shiphang na kjat, shiphang na kti, klet noh pat i Doctor Ricky marwei marwei la rah pat ban thep ka bol, jling pat jling. Kane namar ba kine kiba kam nongïalam ki la shyrkhei palat ban adopt ïa kata ka diversion policy. Ha ki por kaba ki seng bhalang ki jingïakhih na kawei ka jingïakhih, ki leh kumno, na khnam bha ka jingïakhih, kem. Na dep kem pat, seng bhalang pat klet noh ïa ka thong, dawa ba dei ban pyllait. Kine ki ïaid da kata ka lynti ban divert ïa ka mind, ban pynkhreh noh na kato ka thong ka jong ngi. Hynrei mynta pat, mar shu mih ka VPP, pynkhing khlieh ïa ki nongïalam jong kiwei pat political party baroh, haduh ba ki la klet ban kren ïa ka nongrim. Kumno, ba tang shongkha shongman hap ban ïakylli pyrthuh, ki ba ban shimti ka khun kynthei jong nga, phi leh aiu? Hap ïakren em? Hap ïakhana? Hap ïabuh ki juban lak? Ki jingkular. Hynrei sngewlyngngoh kine pat ki shu kynthoh kynthah. Shiphang hynrei ba i Bah Ardent i kynthih na kawei party sha kawei party, nga ruh nga dep kynthih te na kawei party sha kawei party. Namar ba ngi i ba ka don pat kawei pat kaba kham bha ban ïalam ïa ngi sha ka thong, ngi hap ban kynthih. Kam mut tang ba la ïa shongkha, la ïathoh hapoh ïing mane, la ïathoh ïing kashari, bad ym lah ban ïakhlad shuh. Em. La don ka daw, lada ka don ka daw ba lah ban ïakhlad. Te ïa ka party ruh ka long kumjuh kein. Mynta pat ki ong hana kynthah pat sa ai jait kpa. Kane ka dei ka social issue. Ka kamram jong ka imlang ka sahlang. Hooid. Ka dei ruh shi bynta ka political issue. Hynrei hap ban kylli ïa kiwei baroh District Council baroh shi katta ki la leh aiu. Mynta ka don ka longïing, nga sngewkwah ban ai nuksa ïa phi kawei. Ngam kwah ban ïaid jngai. Namar ngi kum ka VPP ngi ngeit ka kam, ym dei ka ktien. Ngim shym wan hangne ban pynbang khynñiah ki jutang. Hynrei ngi wan hangne ban pynpan na phi ïa kata ka mohor ka jingpynskhem khnang ba ngin pyni da ka kam. Nga kwah ban ai ka nuksa. Ki don ki longïing, nga tharai phi kubur bad nga. Namar ba ngi leh trai leh kynrad ngi klet noh lada ym ai U Blei ïa ki khun. Ngin ym ïoh ïa pynroi ka kur ka jait ïa ka jaitbynriew. Ngi kam trai pat ba ym dei ba ma nga ka kmie, ym dei ma nga u kpa, ki khun kim mih. Hynrei ka hukum pat ka wan ei. Hynrei ki don pat ki longïing paidbah, kwah ban ong tang kane kawei. Wat nym shah pynsngewbha bakla. Ka por ka sa poi, kane ngi sa ïatai ha kaba dei ban ïatai. Ym dei ban shu ïatai ban pynlut bor, ban pynbieit, ban pynthame, lane ban pynïap nia ïano ïano ha ki rynsan election. Ki don ka longïing kaba kawei ka longïing, shiteng ki khun ki ai jait sha ka kmie, shiteng ki khun ki ai jait sha u kpa. Te ngin ong kumno pat? Hato ngi thok? Ki don ki longïing. Paidbah, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka ri ba jaitbynriew jong ngi ka la shah knieh ha ka khaïi pateng. Ngam tip phi tip ne em. Nga tip ïa phim kwah ban peit ne. Ne ka suk ïa uto u matlah ne, uba kwah hir hir ban peit, te bym ïohi. Kaba ma ngi pat kiba peit ngim kwah ban ïohi. Balei nga ong kumta? Ka khaïi pateng ka la leit paidbah. Ka shongkha shongman ka la leit shi bynta. Tangba ngin ym dei ban kut lad, da don jingkyrmen. Khamtam kaba nga thrang nga sliang ba lano kan poi ka por ba ki dorbar kur ki dei ban khlaiñ ban pynskhem ïa la ka jong ka kur. Khnang ba ngin ym bakla ka shongkha shongman. Namar lada ngi ïoh ka ILP, ngi ïoh ïa kiwei kiwei ki aiñ kiban wanrah ban pynskhem ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei lada ka shongkha shongman ka tlot, ka jaitbynriew ka tlot. Ka don ka jingong ba lada ka shongkha shongman ka tlot, ka jaitbynriew ruh ka tlot ka swai. Te namar kata ka daw ngi hap ban skhem, ngi hap ban khlaiñ. Bad kaei ba kwah pynkynmaw ïa phi paidbah, mynta ngi don ha ka lynti kaba ngi lah ban duh ruh ïa ka synshar ka khadar. Namar kita kiwei ba pynkmen, to hok ïa nga ïa phi. Baroh shi katta ki ong paidbah sngewbha seh jied ïa nga, jied ïa ngi kane ka party kaba ngin ïalam hi da lade lade. Ym dei tang 5 snem paidbah, 52 tylli ki snem kine kiba ong ïa phi ba ngin ïalam hi da lade lade. Ki sngewtynnat bad ki kham sngewhun, kham sngewsuk ban shah synshar pat ha kiwei. Dei namar kata ka daw, dei tang hapoh Meghalaya, jylla Meghalaya ka jong ngi, ba u 24 u heh ïa u 36. Hei, kan don ha ka pyrthei ba u heh u 24 u 36. Kaba mut 24 dei hapoh Assembly, 24 dei na ka liang Garo Hills, na poh Garo, ki paralok Garo, bad 26, 36 ki dei na poh Ri Khasi Jaiñtia. Peit u heh u 24 u 36, namar kata 52 tylli ki snem ngi shah synshar beit ïa kiwei. Lano kan poi ka por? Nga ong ïa phi ba ngi sngew sarong ba hangne kynti ngim don tang ki shynrang. Hooid ngi duna, kumba ka long ngi bun ki shynrang hapoh jaitbynriew, hynrei ngim don bad ngim don pat ki riew rangbah ba shisha. I Bah Ardent Miller Basaiawmoit kum president bad kum u MLA jong ka Nongkrem constituency, nga ai ka burom ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka constituency Nongkrem. Kaba da ki phew klur la theh da kiwei pat kiba ïaleh pyrshah ïa i, hynrei ka nongrim ka la jop ïa ka pisa. Ki saw tylli constituency, ka Nongkrem, ka Mawryngkneng, Mawlai bad 17 North, ngi la jop bad ngi la pynsarong ym tang ïa constituency, bad ka kamram ka jong ngi ruh kam dei tang na ka bynta ban trei tang na ka bynta ka constituency saw tylli, hynrei ban long ki saw kynroh kiba skhem na ka bynta ka jaitbynriew, ban wanrah ïa ka jingshngaiñ na ka bynta ka lawei jong ki longdien bad khamtam ma ngi ki para ri, ki para kur, ki para kha. I Bah Ardent shisien rung hapoh Assembly, nga tharai phim shym la klet paidbah. Kaei ba i la leh, i la ïeng rangbah. Ar lai second mar shu kren u Governor, i la ïeng ban pyrshah bym dei ban kren Hindi hapoh Assembly. Namar ka rules and procedure ban pynïaid ïa ka Assembly. Ngan batai ïa phi paidbah ba dei tang ka ktien English, Khasi bad Garo, ym don pat kiwei. Hynrei namar kine kiba synshar donbor, ki leh bor, ki pynkren jubor, ki pynsngewthuh jubor, kaba ym lah ban long. Hynrei kane ka dei kaba i Bah Ardent kum nongïalam i dei ban ïoh ïa ka burom namar ka jingleh.